U MDC Kalaban Bah Mitchell Wankhar u la ong ba ka kham lah ka kti kaba ïarap watla ka long tang khyndiat eh ban ïa kito kiba shu kren sngewsynei khlem leh ei ei ruh. Ïa kane u MDC u la kren ha ka jingleit sam jingïarap 400 tylli ki longïing ha ki lai tylli ki shnong ba kynthup ïa ka Mawkhan, Mawrashai bad Mawnianglah. Utei u MDC u la ong ba watla kitei ki shnong ki don shabar ka constituency, kum u briew uba don ka jingsngewlem na ka bynta ki para briew haba ki ïakynduh jingeh, um lah satia ban shu peit tang ki khmat. U la ong ruh ba dei na kane ka daw lyngba ka jingïarap jong ki samla na katei ka thaiñ ryngkat ki nongïalam shnong u la mih shakhmat ban noh synñiang lang katto katne na ka bynta ka jingdonkam jong kito ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot na katei ka shnong. Ha kine ki bnai kiba la leit, la leit ha jingïarap ïa kitei saw tylli ki shnong ha Niamlo. Nangta sha Nongka, ka Mawkulot, la ïoh ka Sawmer, mynta ngi ïoh ïa kine ki lai tylli ki shnong lynti, Mawkhan, Mawrashai bad ka Mawnianglah, Mawrashai mynta. Nga ai khublei kyrpang ïa ki paralok jong nga kiba dei na ka, kitei kine ki dei na kawei ka self help group hangtei ha Sutton, ka nang theh sei. Ba president don hangne, ba ki member don hangne, secretary don hangne, kiba ïarap ha kaba pynsang ïa kine ki mar ki mata ban ïa pynsang na ka bynta ki ïing ki baduk. Ka Mawrashai hangne kam dei ka shnong kaba ngam pat ithuh lane kaba nyngkong. Hynrei ka Mawrashai ka dei ka shnong kaba nga ithuh naduh ka por namar kine jong nga ki marit, kine ki khun ki marit hangne ki don, kiba kha jong nga. Nga ju poi hangne ha Mawrashai, ngi ïa poi, ngi ïa leit, ngi ïa wan hangne. Haduh ba don i marit, haduh ba don i, dang don i nia, ngi ïa don hangne. Te kiba bun hangne ki kur Kalang ruh kiba nga ithuh, kiba long kiba ha ïing ha sem. Te haba ngi la ïohi ïa kane ka kam ka trei bor ba hangne, te ngi banse namar kine ki nongïalam ki jong phi, khamtam eh ki seng samla ha ka jingïalam jong u Bah Alex, ki la wan ban wad ïa ki nongïing ki baduk kiba jynjar ha kane ka por. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la wan ïalam ïa nga kum ha kine ki shnong, ki shnong kiba rit. Namar ba hangne ha ri Khasi jong ngi ngim don pud don sam, ngi dei baroh, ngi dei na ka juk ka doh ka snam, ngi dei u Khasi u Hara, ngi dei u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, bad ngi don hok ban ïarap ha baroh kawei ka bri jong u Hynñiewtrep. Te dei namar kane ka daw nga wan hangne mynta ban ong ïa phi ba kat kane ka jingjynjar, to phi la jied ïa ki samla ïa ki ïing kiba donkam shisha ïa ki jingïarap. U Blei un kyrkhu ïa kine ki jingai jong ngi ba khyndiat khynsoit. Nang ïa duwai ma phi ba ngan ym lah ban shakri kham bha shuh shuh. Namar kumba shu ong noh, kane ka lain Mylliem kam dei hi constituency jong nga. Te hynrei ngi ïa wan ban ïatreilang kam pher da kane ka Nongkynrih constituency. Te ïa wan U Blei, ngi ainguh ïa U Blei ba dang don kum kine ki khynnah. Namar lada ym don shuh kine ki khynnah, ka imlang sahlang shano kan don. Te nyngkong ha ka por ba i wan i Bah Spar bad i Bah Alex na ka bynta ban ong ïa nga ba sngewbha phi ïarap lem ïa ngi sha thaiñ Mylliem. Namar kum kane ka por ki mar rat ki mar riang ruh ban leit die sha ïew ruh ka long ka eh ha kine ki por. Mynta la kham mynshuwa la pyrshing bha mo, mynta la kham kylluid khyndiat. Te ha ka bynta ong nga kumno ngan leit nga shakri mo, namar shi tang na ki jong ki long ngi leh bha shane. Te haba ki ong pat de ba em ïa ba la phi sngew, la phi sngew, namar ngi sngew ïa phi ba phi ju ïarap lem ki lem ki lem, ïarap lem ngi. Te ngi la sngewtynnat shibun eh ba poi sha Mylliem mo, Mawjnai, Mawkhan, Mawwan, ngi la poi shatei ki saw tylli ki shnong. Dang ïakren bad ki paidbah hangto ngi sngewtynnat. Namar kum ha kane ka por nang ïa phi, ym don ban leh bha nang ïa phi, lada ngi leh ka kam bha ym don boundary. Ngi dei u paid Khasi ba ïa. Ngi ïeng ha kano kano ka jaka, ngi ïeng na ka bynta para doh para snam la jong. Lada uwei u para doh para snam jong ngi ki ong hangta ha Calcutta, u la, u don u para doh para snam jong ngi uba khrong hapoh Calcutta namar ba um don pisa shuh, pat download lang baroh. Dei ne ym dei? Pat download lang. Te ha kum kane ka por ruh, lada ngi tip hi, lada kum nga, lada nga tip hi ba ka don ki longïing, ha kino kino ki longïing kiba pli kim ym don shuh kaba ngi dih, ngi pat download lang. Bad ym dei tang ban shu pait dohnud, hynrei ngi dei ban ïarap ïa ki. Ngi dei ban pynïar ka kti ban ïarap. Wat la dang ym lah ban ïarap shibun, hynrei katba lah eh. Katba lah eh. Ba ka baroh baroh ngi don ita i mynsiem ban ïaleh bha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, kan ym duk, kan ym duk. Kan ym duk. Namar ka dang ki jingong ba ki bor spah ki kamai na ka bynta lai pateng. Hynrei ba duk u kamai na ka bynta la shisha jan. Shisha jan ngi leit siew da kaei? Baroh shi taïew. Ba duk. Dei namar kata ka daw ka don ka mynsiem ha nga. Ka don ka mynsiem ha nga, ka don ka jingtip lem jong nga. Ba lada ngi lah ban leh ïa kito ki ïing kiba duk na kiba duk tam. Ngi peit ïa ka nuksa ka Mother Teresa. Mother Teresa ka ong kumno? Lada phim lah ban bsa ïa ki 100 ngut, at least ma phi bsa tang iwei i ïing. Kata ka dei ka mynsiem. Lada baroh baroh ngim lah ban bsa shibun, bsa tang iwei, at least ïing. Ka la wan ka jingtyrwa. Te to mynta ka sngi ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïa phi sha ngam ithuh, phi phim ithuh ïa nga. Ba ïa nga ba ngan don hangne. Kyrpang eh ïa i Bah Spar ba long uwei na ki riew rangbah ba kane ka thaiñ Mylliem shane ka la ithuh bha. Kiba ju don kti ha kum kane ban leit ban peit pyrman. Khamtam eh ban ïarap ïa ki longïing kiba duk. Dei Bah Spar, ka jingwan dei Bah Spar ba nga sa poi shane sha phi. Khamtam eh pat ïa une u samla jong ngi ba long nongthap lynti, Bah Alex Nongbet, uba ju wan pyndik ïa nga man ka por. Uba ong ba nga ïatrei lang bad ki seng bhalang kiba kumne kiba kumtai, ba don bad ki SHG, ba don bad ki group. Ngam tip katno group u don ne u Bah Alex. Da peit te i marwei kumne, ba link jong Bah Alex ba u don bad katu ka group ruh ka sur paidbah ba la seng da Bah Deng Shylla, ba hadien duar U Blei. Te une u samla jong ngi ba wan man ka por ban ïasyllok ïa nga, ban ong ba kane ka thaiñ Mylliem jong ngi ka don bun ki briew kiba duna bad kiba donkam te Bah Mitchell ha kum kane ka por jong kane ñiang jingpang. Khamtam kane ka por jong ka jingïaleh. Nga sngewtynnat ban ïoh ïakynduh ïa i Bah Shining ban ïathuh kumno ka jingïaleh hangne bad sngewtynnat ïa u briew ba trei shitom, u soh uba thiang. Na ka 60 ngut mynta ki don ki positive case tang saw ngut. Kata ka dei ka jingjop jong ka shnong ka jong phi. Namar don ki rangbah, u nongïalam uba khmat ba kum u. Ïa to ngin ïa thap kti na ka bynta i. Te nga sngew ban ong ïa phi, ngam dei uta u nongmihkhmat ïa phi ïa ka shane. Hynrei ban ïarap ym ju don pud u sam, ym ju don boundary ban ïarap. Nga sngew kumta. Tang kum kane ka por, wat ka sorkar ong ban ïarap, ngi ïarap mo. Hynrei ha kum kane ka por, haba ki donkam para briew. Namar nga ju kynmaw ïa ka ktien kaba ka Mother Teresa ka ju kren. Lada phim lah ban ai jingïarap ïa ki spah ngut, ai jingïarap ïa ki san ngut ruh da phi lah. Ka dei kata kaba busuh ha ka dieng ka jong nga. Ba to lada ngam lah ban ai baroh shi shnong, ba ngin ïa pyrshang mo Bah Shining, i ba ong ba ngin ïa trei nangne shakhmat. Namar ba nga ruh nga don ka constituency kaba heh, tei ka la ban. Hadien ba nga la dep pyndap pynbiang ïa constituency la jong, constituency la jong la dep pyn-ai lut ïa ki longïing kiba jynjar. Wat ïa ka bym dei constituency jong nga kaba dei sha Laitumkhrah ruh ngi ai, namar nga ong ïa phi, ym don pud ym don sam. Lada phi don ka mynsiem ban ïarap, ym don pud ym don sam. Kan myntoi ïa ngan ïarap tang constituency jong nga, lada nga ïohi pat ïa ki doh u snam jong nga uba donkam shisha ban ïarap, ngam lah ban ïarap. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba don kti hangne. Khamtam kane ka seng Nangtheh Sei, ka SHG na Laitlyngkot, kaba la trei shitom haduh katta katta. Kine lada phi i kiba ngi la ïasong kumne, dei ka jingshong miet jong ki. Kum kine ki song ngi la dep pynkhreh ïa 5000 tylli ki song kum kine. Ki la trei shitom. Na ka bynta ngi la dep kam ïa ki longïing kiba duk, kiba bun bha, kiba ngi lah ban batai bad kiba ngim lah ban batai. Te nga sngew ban ong tang kawei, ïa long kiba adkar ha kane ka por. Ïa ai lang ka kti kamon ka kti kadiang jong phi ïa ki nongpynïaid shnong ba kin lait noh na une u jingpang bad ngin ïoh biang ka pyrthei kaba suk kaba saiñ, ngin ïoh biang ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Bad khamtam eh shane ngi dei ki nongrep hangne mo. Lada ka don ka ïew ka hat, ka biang ka ïew ka hat, Nga tharai kum ha kane ka por ne ka por kheit kaba ki ong. Por kheit ïa u jhur u jhap u jong phi ba phin ïoh ïew phin ïoh hat. Bad nga da duwai ha U Blei ba phin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Bad U Blei un ai ka mynsiem, ka mynsiem trei lang jong kine ki samla, jong kine ki seng bhalang, ba kan rung ha ki, kan peit lang ïa u thap u dap, u duk u suk. Khamtam ngi hangne, u phi liang kan phi liang. Bad ba ngin nang ïaroi, ngin nang ïapar. Nga kyrpad ïa phi ruh, buh lang ïa ka jingduwai jong phi ha kine ki seng jong phi, ba ngan nang ïoh kata ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ba U Blei un ai ïa nga ka jingstad, ka bor, ka bor, ba ngin lah ban leh shuh shibun kiei kiei. Ym tang hangne hapoh Mylliem, ym tang hangne hapoh ka sor Shillong jong ngi, hynrei ïa ba bun u balang. Tang itai ka ktien hi, khublei shi hajar nguh, khublei shi baroh.